Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Katanat Sarkar kabakmi iki kambordeng hakani kejala Meghalaya. Kalathong bujilino daw officer IS Hakashuki chairman kam managing director Haka Meghalaya Energy Corporation Limited. Uniu officer IS ubala shimti Yakashuki CMD uday u Arun Kumar Kembhavi ubala shimti yakani kam nadu kalaiterik mentau nailor arajar arpo. Kane ke jingkaliang no daw new officer IS ban shimti yakani kam ka sarkar kalale hadien ke jingdawa ka sanjok jong kiseng ki batray haka MECL kata ka Joint Action Committee ka bakantop ya kaseng jong ki engineer kiba khendat tayo manchua kila penpau ka jing persajor halor ka jingthong CMD deki officer bampat dan ni kakardan IS. Hadian bau Arun Kumar Kembhavi ula shimti kum CMD batma jong ka MECL ka bati CTV kalayo ru banyakran bat kinoilam jong ka Joint Action Committee. Ba hadian mingila kendu ni da skutu ba kara ka government kala shim karai ka babiang. Nila yo u brio uba dan kata ka main but udan ru hakano kano karai ushim da kanong rim but lapan pau hiro mene da ka we karai ushim hakas ngin kong hibu shong hakani suki kalong ka ba ipendam no ya kato ka order pa sa management ka ba ladam na ka bentaban pa i kini ki pensioner lani ki bla shong ki rio ba shong thai ki employees ki bla shong ngia shong thai na ka jing tre jong ki ba ki habwan pen iri la de hangne ba kidang im te kitu ke ibaro kalong ka bas musi namar ba ki temen bapli kibla nyau pau prapus nem dan kiba dan hakajing stam but kibla shu tang ban yai do kin hapwan hangne ban pen i ban pa ba kidang long kidang im but kin sayo ek pension hadian bakila ban pa mat ka management kata kalong ko pasmusi banadu menta kasngi ya kata ke baru undan kam shu but mene la yu i kata kan ngot ki pensioner ki ban hangne ba kila yu i ba ki phu sam khiru kila kemen ya ka order te halor ka jingkendu jongi menta kasngi ngi la kendu ba ngi la ekran bun ki issues khamtam kini ki order ka ba ka management hakini ki sngi ki baladam kala shim ka ba kala kata shisha ya kini ka rukum trikam jong ka MECL but ngi nagale ka joint action committee ni lap ba bun kita ki order bala pas management baladam kilong ki bam shong nong rem but de kata kada ba meneng la yo ban ekran halor ki babon kita ki issues te kawen ki issue ka bangin sngo kum ka joint action committee kalong bangila kran mane halor ka jinyo tulap slam jong ki employees jong ka MECL hakini ki banai balada dan bayo hakatayo nung kong dan bayo hakatayo baar dan ro tayo ba khaddu but da airo tiak nden te ka kata ki ibaro kata ya ki nong tre khamtam nomor ba ki nong tre jong ka MECL hi jing shisha ki de ki babiang ki babet nomor bangi kum ko organization hi ngi skotho ba ngi biang yo let's say ki pajba ki napet na bar ki iba ka MECL kam na biang hanrai ngani thu ipi ba ka MECL hi kar kom trikam jong ka long shisha ka long ka parang ki on very organized te ka babiang ten tak daw ban kta ya ka jing snow lane ya kom trikam jong ki employees da ka ba pen slam ya ka tulak kanam long ka babha ya ka MECL namar ba ke MECL hi kadai ka organization kadai ka PSU ka behe tam jong ka Meghalaya but kakta iwei inok song shnong jong ne ka jilla bro ko wei namar ba ka light hi ka poi nadu nasor sharu shnong kendong takada ngidon kamyaka takada ba kane ka MECL lani ka power sector man ong mo ka power sector hi ka hap hakani ka act bi ka ong ka essential service maintenance act de ka takada ngidan kam ka management ka biang ka pura ka tip shai bha ba kan da perkhat ponsen shwaban shim ya kano ka rai namar balai ka rai shishin ba kala shim hi ka bakta ya ka rukom tre kam jong ka MECL lani ka bakta ya ki employees ka mot ka kta hi yu pajba hi kaju opor kata kadau ni penpau hong ni ba ngidap na kajing dokumen ba ngila yo u officer badan buram but ubalong ru ba lui but ubale red ba but kumpila imne I wan trail I wan ka cycle te kalalong ka nuksa si siya yang ki ba tray hang neru yo le sengiru in persang namar balai
mai ila pan kanuksa bakat no hang ne ha menta ka kata ya kan environment dari pendal kam tani ya ki kali ki babam ko umpniang ti nga tharai kane ka jing le jong i kan long kanuksa tang yang ki banong try ha po ka MSL handrai ya ki pajba hi dai tang ka pajba jong ga state handrai jong ka ri hi bro ko wai bakin bot ya kan kanuksa jong du orang ba bla pan ya kan ka jing long rit jong te shu bangilayo banikran mene halor kini ki lapun kendram halor kini ki kom simbel but harukom ban penbun ski penduna ski ka ne ka simbel keneru kelakta bai pajba nomor boleh ki hab yang lain ham slam ki hab yang dang step ka por ka duna ki hab tenata kada kini ki igi baro kin nila bu ahmad jong ini CMD jongi but hak cukup por ngi ila airu yangi ya ka kajingkermen ba in sapek yakini ki baro ti kawai na ki kawai bangila ekran kalau ba halor kajing sha suspend we u officer jungi ka ba da ka management ka ladam ka bala le ya ka bala suspend i klem da shong nong rim klem da le kajing to kit la ne klem da bu ek inquiry tingin akarpat ro i bas ko ba ban pet ya kini ya kini but ila kular ini by insa examine ya kini but in il sele ya ko bedam kam shu nga ko ban ya tu ep ba ki nong tre hi jong ke MCL hi ki long ki ba kit kle ya kam la jong but kim ju tip ya min me ya ka min yong but hakanu ko por arp so kunta ki don bay ha duty ki long bay on call bay under heels bay kam tam kini ki badon shapo ka powerhouse lane ki badon hapo ka substation kumta ter ki badon hakane ka operation but ka maintenance hapo ka distribution kini kim tip ya ka sngi shuti kim tip ya Christmas kim tip ya ka puja kim tip ya ka sngi lane ka sngi kha jong khon ro teng teng ki hab mes no te ngak wa ban pen thu ipi ba kini ka kalong ka rukom tri kam jong kini ki staff jongi but ki trehi da ka jing ba kli te but teng teng yo le se nakabenta ka jing don la dik bomo perthat lane nakal air yong lane usla ba la hap ke lain chene chatai te kadon ka hoat kadon ka jing do lai hanrai nakalian ka ki staff jongi hi ki persang kat bala ban yo ban store biang ka lain but wan ra biang ya ka boarding ha man liki ye exam te katang ko kan pa ba khamtam pa ki por hi badan ki jingjia li badan ka babe ke air yong lane barang kumne kumtai ki ba ki unforeseen ki force majeure ma ki ong te sobha ya sha bar ke kini ki staff jongi namar bale ki shisha ha por hi badang ke jingjia kum kata kim ju bapli kim ju yo thea ki da tre shisha khatam shnong kandong ma ba teng teng nong ba bom perthat lani naka da teng teng ula feel transformer ndai te ni happe ke ya gaya stok jongi ka stok jangi kidon em ki transformer ki bingla ban weng no brand ande don ki por pat bom don pat transformer ha stok ngiman se ngi hab thiet biang te kom ban thiet transformer kom de ka baju thiet i bal lai kom ne kom tai ngi habu da ka place da ka order ngi hab le da ki tender kidon ki tendering process te nomor bel transformer hi om dei ba long tiar ko mga ong de kom bal lai kom to ola thot transformer hang tai khile thiet no ngate na po bara bazar na khine thiet ang tai te le we le bo no duwe nimla male kumta ke te long habadon kum kita ki ei ba phi nakalian jong phi atho ngi hoi long bas musi but ngi ong yiki ba sku bhaya sha namar blai ba ngi hi ngi persangkat bala ban ra biang ke potensi lagi dan kino ki decisions ki policy matters ki ben kata naka bentak interest ke jong ba ngi long ki bakloi hakaba in pentip shu ba kata ka responsibility manga sngo ba kan ne ka ke ei ka ba mangala dengan tip ba ki bor ki bahalor ki le ya kono ka bamdei naka bentak interest ke jong ba ne ke jong organization ka dei ke jing ba khli ke jonga ka dei ka ba jing ba khli ke jongi lang boro bangin pentip shu ba on sa decide ya kata ka dei bangi ko an pa ne ba consumers jonga state hi ki dei ki priorities ki jongi ki dei ki bleki jongi kata ngi ko an pachai mo te sakawai ru kalong ba kumila panpawi president hangne ngasuk pa manong hangne ba kidan ki issues ki jongi ki bangi na take up kan ka management ba thmai manta ban ni kermen
ba ngini la mani trailang berkani ke management ke batmai menta ban ngini ajing mutlang klem dat ho kono kalat ka hakjing trekam kan ke jingduna ada ngini le penha ya kita ke jingduna bat hakju ka por na ka benta ini CMD ibarim ibralik no kani ka wenga kwa mensan ka message I kalong bit pa ngimdan kanu ru ke jing persya fi it's all about principle ma lada ka government hi ka penkhenya ka principle ka ba impalong eligible monwan hangni te ngir ngi yang ta ka principle hi kamdan ka personal kanu ri kumangi menta mdei bangi kemen ngim kemen namar ngim kwa in the first place bakindan kumini ki jingjia ma ngim kwa bakan kanu resentment ma te kwa pa hangni te bar kan turu ya government ane shahmat ba ha fi thung kanu ki post pet of study ki rules and regulations ma mdei kanu of chipan khen markani ka por kamdei ka por chipan khen rule ane ka por ka bangin ya kat ki rules ki act ki bala enshrine ki bala don lupa ma tangi ta ngam dane suggestion akwa ban ai kuble ya baro ki bala den mentah ni hakaba ki kermen ru banang ne shahmat ngila man pan ki we ka organization kani kanma kani ka we ka MECL ka the biggest government PSUs hapok state ka jongi ka ba ai kam 1000 tam plus sekiwe but ngimla bani I bakani kan nam ngimsha ka MECL kan longkum kiwe ki PSUs jong state government ma ubleu la asisha ngi ngilong accountable na ka banta future generation ki jongi ngilong accountable ya kata but kumurang ba ngakren hang ni ngalarang ba ngamde syukulung kumurang ba ngakren hang ni ba nginyat budien nginyat pe ya ka policy jong government darang itu bakanu ka policy jong government ka balang against the interest ka jong pai ba I'll be the first one to raise this voice itai di suggestion kapan ai kublei biang chief minister jongi cabinet colleagues ki jongi speaker deputy speaker leader of opposition baro namar ba kadai ka jings mukhu ko jongi ba ngidam kam makane organization ka jongi kan guru haba guru kan organization GDP growth jongga state ka kiulang berkhot but ki nongsong snong jangan ka state ki kiulang berkhot but ni prosper lang ndai tangmangi berkhot ma tangini we suggestion akaban aingo yo blei bo bener kat bat ni yang ka sem ko jongi but baru wonang ye ku ya ka state ko jongi pi kan ni ka proses hakaba ngiso ko pe ngila ya kan ngila de blei la man la katu kan ni banai harifin pej baka de pat ka government apaka ya kala awat ye gilat kilenti kala pej gi jingtho gi jongi kala pe berkhot ha khat sautrik ka cabinet ka rai bakat ong ba ya ka power department ka direct bahkan revamp and restructure na ya ka MECL tikani ka ka baka government kala da pek bahai kani bat kala penbek ya ka jingduna ka bodon haiti por apa bagi apa ini at the CMD level nei kamlang wise fi mafin manage at the micro level fi at the micro level kidan given pek fi satu kidan ki protocols ka ba fin haban follow fi hari ka basong si kalong ba kani ka pas management kalong ka klem pek ya katakin fi te mentala da fi bypass yang akum officer fi khot ki juniors ki jonga fi soto te ngikwa baka to dignity ka to post ka jonga CMD have been maintained kata hoi ha juga por ngi ben tip ki issues ki bade ki jong pai ba kum ki bahe hari phimla pat bonchu encourage kan kata fi kadang ka procedure kan mangidan ka office la ka ka private ka jong phimla ben le ka bomon fi la nga ka private ka jonga ngala ben le ka bomon kadang dei ngala ben khot pian jonga ngala ben khot driver jonga ngala hari kan ka PSUs ngidan ki guidelines ki bangin follow kan itai di egen habang itrei langin haban yo burom ngin habni respect iwe kan kum ki revenue officers menta ngil agin instruction bangin ya penbek ikta berkhot marfi I la shlik ban shim de khti gum to la shipan I be ba umdan brio ban lek mar bala kan sel ki franchisee fi klam ai por ki franchisee ru de kum no fi perkhat ba revenue kan biang baki brio kan shim ki bill ki jong fi employees ba overnight fi shukan sel ki franchisee ndai temdan chuban shim yo to ndala le shim hadin arbana le banai ikiyo gitu ki bills berkhot ban ni kerman bala don menu ki consumers kum kita ki long free bakin wan ki kini ikun do ki distribution officers ki jongki ki revenue officers ki jongki ngila ai ki instruction ki ba ngin check iki ndai bakin mentally ma bat ta ikin manga soto manga di revenue officers nga soto ikata ha baki bri ki wan hanga ki pen I ka bil ka baki yo arpo la ko so hojar nga soto kan ka ta na ka budget kidan ka budget ka jongki libat ngele hi ruban penbek ka ta ka bil ka jongki ngin haban long sensitive ya ka issues ka ba kikiwan ra khamtam ni ka bri ki bil ban ngi scam ba hagini ki arbana lai bana ya kan biang lu bar khoi ban ngi la ban penbek de ka ta la don kino kino jingna ka ban ngi la ban penbek